Ka Khasi Hills Autonomous District Council mynta ka sngi ka la ai da ka certificate ïa ki 13 ngut ki nongai dawai kynbat Khasi kum ka jingithuh ïa ka jingtreikam ka jong ki. Kane ka jingai certificate ka long ruh kum ka jingburom ïa ka kam jong ki kaba ïahap dur bad ka KHADC Protection and Promotion of Khasi Traditional Medicine Act 2011. U Chief Executive Member ka KHADC u Bah T Khan u la sam ruh da ki certificate bad ki identity card sha kitei ki 13 ngut ban kham pynsuk shuh shuh ïa ka jingtrei jong ki. Traditional Medicine Commission. Nyngkong eh nga ai khublei ïa i secretary jong i. Ai khublei ruh ïa i member jong ka commission, Doctor Nongspung. Bad ïa phi baroh ki nongai dawai Khasi kiba ngi la khot kyrpang mynta ka sngi, hadien ba phi la pyndep ban pynithuh ïa lade sha kane ka commission kum kita ki nongai dawai kynbat Khasi paka ki jong ngi. Lyngkot ka jingïaid lynti jong kane ka commission ha kine ki khyndiat snem, ngi la pyrshang ïa ka ban saiñdur ban pynwandur lyngba kane ka aiñ kaba ngi la don ban pynlong ïa ka jingithuh ïa phi ki nongai dawai Khasi kiba ju ai ïa ka jingshakri ha la ki jong ki shnong ki thaw, ha ki jaka kiba pher bapher kiba hap hapoh u pud sam jong ka council. Da kaba phi ai ka jingshakri ban sumar ïa ki briew ha la ki jong ki jong i sap i phong iba U Blei Trai Kynrad u la ai ïa phi. Wat shisha kane ka jingsumar ka jong phi ka la long ka jingïarap kaba khraw ïa ki paidbah, ïa ki nongshong shnong, ba wat ïa ki briew kiba nabar ruh kiba ju wan ban wad ïa ka jingsumar ka jong phi. Phi la pyndonkam hok ïa kaba U Blei u la ai phi kane sap. Bad ngi sngew ba kum ka council ngi dei ban ai ka jingithuh kaba paka ïa phi. Hooid, ngim lah ban ai ka jingithuh ïa baroh ki nongai dawai Khasi. Ma ki don ruh ki kyndon kaba phi hap ban bud ryntih khnang ba phin long kiba bit nam ban ithuh ïa phi kum kita ki nongai dawai, ki nongsumar Khasi. Ha kane ka por, hashwa ba ngin ïaid shakhmat ïa ine i program ba lyngkot ka jong ngi, ba ngin sam ïa kine ki certificate lane ki syrnot, ki long ba ngin ithuh ba kin long kum ka dak jong ka jingithuh ba la register ïa lade bad kane ka commission ka jong ngi. Nga khot hangne ïa i dkhot jong ka commission ka jong ngi, iba ju don ryngkat na ka por sha ka por ban ai jingmut ha kiba bun ki liang, ban ai shi kyntien ar kyntien.